Simnabar, Laispa, Laispa, Laifusa. Hakakatenguk pa badukon badomen sem bakod. Amen. Ka jingi e jong turai jingi u Jesus Christ bad ka jingi jong ublay lembat ka jingi sulok jong men sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Sachisin ko hanmen ko para ngi ay ka jus ngangu yoblay nagbenta ka nekasngi ka baul ayengi. Bat kumjuro ahbang isdang ya kana kasngito kan nganai ti la dehu ai bamu unriun sumaringi un kersyaningi uni rabingi ban le ya kamon gajungu kerpang bangin la ban klet no ya baro kajung dan kajung em gajungi bat bangin la ban eju hakur kom ke kerpang da ke bangi i ya ki hanman ki para gajungi kanai gade kajung khot jong jisu yang abadipi bangin le ha gane kasngi lengba kimat pusan kebangin sayos ngau ha ke gospel dan mata kedau ko hanmen ko para ha kan ikhlamata ken ngin pusan yala ka jong em hato shisha ngila na em ban klet ya ka jing dan ka jing em ga jingi ban e yoblay ban ngin la na em ban pan pau shisha ha ka jing em ga jingi ha gen gisngi baladap ban yarab ban krishan ya ki hanmen ki para ki badan kam ya ka jingi ki kam yarap ke jungi badan kam ya ke jungi snei na ke jungi em ke jungi den mata kedau ha kan ikhlemat habang yuan ban terwai kan ai kamas ke bukhoi to ken ko han men ko para ngin penmap no trai ai bo trai un map no ya baro kita ke jing duna ke bangile kham tame bangila it palat yala de ha ke jing don ke jing em ha kaspa ka pho ke jungi ban ngila landet ban le ya ke e ke bo trai u khot ngi ban le ai bot rai un map yakini ki pop ke jingi mat kum juru un saj un weng no ya baro kita ke jing mong ba kine ki pop ki wan ra ha ke jing em ke jingi te kum ta da ke jing snoret ngen pai so blei ku pa jingi ngen pan map nak banta kine ki pop leng ba ke jing duai rengkat ke jingi baro lang nga phla hau blei badan bor baro pada pi ko han men ko para bang la le pop shibun da gijing perkat da kiktin da kam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata kerpad kamaria bukhoj kabayasa kathe soti ya ke angal berkirukoj madabi ko hanmen ko para banduai nak benta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama biki pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom chukot amen Rako leis heyangi Raikan rako leis heyangi Kristo malko Kristo ram konom benim jongi benim yangi
ti la de how jisu ha kane kemas ke bekhoj kerpang ya baro ke jing temu ke babha ke bangedan ha ke jing em na ke benta ke jing kwa ke jing trang ke jing ang not ke jungi kam tame kanu ka kam ke babha ke bangi kwa ban le akan sngi ngila ban pandam hok ye ka kum jur ngi bo akmadu trai na ke benta ke bapang ke bestam ke baduk ke bekerdo ke basyam lanat kerpang kito ke badan kam shisha ya ke jing kelak ke bamot na ki pop ki sang ki jungki ai bo try un kta ya ka donot ko jungki but un wan yalam biang iki ban pan phai sha kalanti ka babha koblei me balapan long ya abot bernard bakhoj ba un klang da ka jing sherham na ka banta ka ying jong me kum ka jing shai ba me but batan shine ha ka balang jong me to ai ba leng ba ka jinga sai lem jong u ngiro ngin rhem da ka ju kamen sim bat bangin yai barabor kum ki khon jong ka jing shai da trai jingi Jesus Christ u khon jong me u bayem bat basan sha rain kat bat me ha ka jingi long ka wei jong kamen sim ba khoj u blai junam la junam amen Kajing pule ni kitab Sakel nu tui lupa. Kelong ba arpupra record we du shpau. Kaktin utrai kalawan hanga koong. Kokun ubriu. Tuya tu haunong shishar katirus. Kumne uong utrai. Ublei. Namar karanut jongpi kalalong kabasarong. Bat bapila ong. Ngalong ublei. Ngasyong hakaket jongki blei. Hamar pedeng kiduriau. Penban pilong tang ubriu. Bat omdei ublei. Warla pilanyau yelde ubastat kat ublei. Da shisha pikam stat ban ya udaniel. Omdon ke ei kebala buri napi. Da kajing stat jong pi. Bada kajing sempang jong pi. Pila penrus pa elde. Bat pilalum ya kaksiar bat karupa. Hakajaka kensiau jong pi. Da kajing shalak jong pi haka khayi kapateng pila penroy lakaspa bat karno jong pi kala so sarong hakaspa jong pi namar kata kumne uong utrai ublei namar pila nyew elade ubastat kar ublei te kumta hakmi nan sawan yalam yakinong wei persya yapi ki baru nartam na ki jaj banriu bat kinsa sei ialah ki wadlam persya ya kejing itenat jong kejing start jong pi bat kinsa penjabo ya kejing palang jong pi kinsa knyat ya pi syapo kejing tep bat pin sayap da kejing yap jong kito ki ba syak penyap hamar pedeng kiduriau hato pindang ong ngalong ublei hakmat jong kito ki ba penyap ya pi wadla pilalong tang ubriu bat omdai ublei haba pidon haki ti jong kito ki bapen mensawe pi pin sayap da kajing yap jongki ki ba klem ot share hakakti jong kinongwe naba ngalakren uang utrai ublei kaktin jong utrai Yisangu yaulei. Bandrus pa arkuwe.
Jong pi wat lau long beruspa kenang pendup kala ruspa da kajeng dup jong u. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi, kajing pule naga gospel bakut kat kum o Matius. Kaburam hame ko try. Hakata kapor u Jisu long ha kisan ran jung u. Shisha ngong hapi. Kan long kabae ya ubaruspa bandrung ha kahima beneng. Ngong biang hapi. Kakamsuk ya kaut bandrung lengba itliu ternya. Ban yau baruspa bandrung ha kahima beneng. Habakisan ran kila yosngeu ya kani kila lingongan ki yaong. Di mano bala ban lajim. Hanreu Jisu ula petliu ya ki badulong haki. Bad ki briu kane kalong kabomla long. Hanrei badu blei ki e baro kilong ki bala suda. Teo Petrus wala kemkten hakmi ngi laino ya ki e baro bad ngilabot yame te nginyo ayu u Jisu ulong haki shisha ngong hapi hakajuk batmai haba ukon ubreu unshong hakaket badon borom jungu mapi kibalabot yanga piro penshong hakiket Khat ar khat. Ban bishar ya ki khat ar jaj Israel. Bajar ubaino ya ka ying kasem ne ya ki hanmen ki para shinrang na kentei ne yala ukpa ne yala kakmi ne yala ki kun ne ki lengkha ki risai na ka banta ka kerteng junga un yo pdyang shispa sha. Bat un yo kenti ya kajing em bom jukut. Hanrei bon ki banengkong kin salong khaddo bat ki bakhaddo kin salong nengkong. Ka gospel utrai. Kajing yoro yame ko Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ. Ha ka gospel ke ba menin ngiyo sngew bat ngiyo i kumno uto ubreu ubaruspa uwan shaw Jisu bat ukeli naw Jisu. Ka ka bangade ban le bangan yo ya ka jing em bom jukut. U Jisu uong yu kilet di ya ka ba pidan bat ai ya kata kapisa haki baduk bat nangta wan bot yanga. Une ubreu ubaruspa ne usamla haba yosngeu ya kine gijing ptha lane kadawa kabau Jisu wong ulej pai da gijing susi. Dei namar ba udon kaspa kapau hakajing em gijing Henry ulej pai da gijing susi namar ba shatem rau yalade da kaspa kapau gijing
ngi dei bas ngutu ya gani ulai phai da ka jing susi om dei bau don ka spa ka phau Henry namar ba ula sha temrau da ka spa ka phau ka ba udon nadu ka jutang ka barim bat mangiru menta ngi sngutu bat ngi ong ka spa ka phau ka hajar ka tangka ka pisa ka bapidan ha ka jing ha ka ying ka sem ka jung pi ha ka jing em ka jungi dei ka jing kurku ka jung utrai kanai ka bang yos ngau ka ba utrai hi ublei jungi ukular ha Abraham ngan ai pi ka spa ka phau ngan ai pi ka jing don kam ka jung pi bat kanai ka utrai sha ule ha ka jing em jong Abraham ban ngi ha ka jing em jong ki wei ki babut ki bangai utrai ha ka jutang ka barem kaspa ka phau shisha ka dei ka jing ai ka jung utrai dei na mata ka dau ngi haban snutho habangi don kaspa ka phau habangi don ka khandau ka banta ka siap ka jing em ka junga ka jung pi ne ha ka ying ka sem ka junga ka jung pi kam dei ka pop don na preng jungi ki basnusu ki basnutho bakla ya kane habangi don kaspa ka phau ngi ong yolese bakalong ka pop kaspa ka phau ka hajar ka tangka ka bapidan ha ka jing em ka jung pi ka dei ka jing kurku ka jung blai ka dei ka jing ai ka jung blai ya pi Henry ka ba jenjar pat kalong ka ni habangi don kaspa ka phau ngi pelong blai ya ka to kaspa ka phau ngim yo isu ba ka to kaspa ka phau ka bangidan kadai ka jing ai ka jung blai kadai ka jing it ka jung blai nga Henry penban ngi penlong blai ya ka to kaspa ka phau ka hajar ka tangka ka pisa ka bangidan ha ka jing em kanai kadai ka banang kong ka ba khanglat yangi ban bot yaw blai ka ba arpat ngi yo i ha bangidan ya kaspa ka phau ha ka jing em ka junga ka jung pi kapan jengai yangi na kiwi hanman ki para ki jungi kapan jengai yangi na ki weipat ki breu ha ka jung shisha ngi dei ban panan kam ya ka to ka spa ka phau ka jungi ka bangi don na ka banta ka jing it ka jungi yaw blai bat ya ka jing it ka jungi ya ki hanman ki para kanai ka dei ka jing kwa ka jung blai kanai ka dei ka bau blai wai yang abadi pi ka spa ka phau ka hajar ka tangka ka ba ngidon ha ka jing em ka ba lai pat habang ngidon ya ka spa ka phau ngim don shu ka jing shania yaw blai ngim don shu ka ta ka jing tip yaw blai Henry ngibu ka jing shania ka jungi tang ha ka spa ka phau ka bang ngidon ngim don shu ka jing i ka jing shania yaw blai shisha ka man sim junga mid bat sngi ka don tang ha ka spa ka phau ka hajar ka tangka habang ayo ma dia ka no ka khap ha ka jing em ka junga ne ha ka jing em ka jungi ngi klat ban shania ayo blai Henry ban ngi shania ya ka to ka spa ka phau ka jungi kanai ka dei ka wei ka ba u blai u ong nga ba de pi ka long ka ba ya ki baru spa ban rung ha ka hima ka jung blai namar ngidu no kata ka jing i ju ngidu no kata ka jing shania yu ngibu baro kamet kamansim ka jingmur ka jing perkhat telitelan ha ka spa ka phau ka ba ngidan ha ka jing em ka junga ka jung pi den mata ka daw ko hanmen ko para ha kana ka sngi jisu khot wer yang abade pi om dei bamangi ngi sangeno ban kamai ya ka spa ka phau ha ka jing em Henry ukhot wer yang abapi kamai ya ka spa ka phau ka hajar ka tangka ha ka jing em ka jung pi ha kor kom ka badai bat haba pi yo ya ka spa ka phau ka hajar ka tangka ha ka jing em ka jung pi apo ka ing ka sem ka jung pi phim dei ban penlong blai ya kana ka spa phim dei ban du no ka jing shania ha ka jing em ka jung pi yanga ublai wa ai pi kana ka spa ka phau Henry haba pi don ka spa ka phau pi nang de shu ban nang pan scam kata ka jing shania ka jung pi yanga kane ka bau blai u khot ba sakawai pa ublai wang pandon kam ya ka spa ka phau ka jung pi ban ya rap ya ki wei pandon kam ya ka spa ka phau jung pi ban kring ya ki wei shai ladi bat ban kring ya ki wei sha ublai kan mau
kumba ngiyok sngaw ka jing ong ha ktin pareng mo. Don't use people to get money or to get riches. Wat padan kam ya kiwei ki breu ha ka jing em jong pi ba ma pi pin yo ka spa ka pau ka hajar ka tengka. Kane ka bang yo i ha ka jing em jong i ha kane ka juk ka bamenta. Ngi padan kam ya ki para marjan ki jungi, ngi padan kam ya ki bahinga sam jungi, ngi padan kam ya ki wei da kabut ka bo da ka jing nang ka jing start jungi bamanga ngan long ubru spa bamanga ngan yo ya ka spa ka pau bamanga ngan yo ya ka kendau ka siap ha ka jing em. Hanrei ngi yo sngo pat sakawei pat ka boong ba use your money, your wealth or your riches to help people. Kane ka dei ka basisha ha ka jing em ka jungi. Ngi dei ban panan kam ya ka spa ka pau ka jungi ban ya rap ya ki wei ban krashan ya ki wei. Ngi dei ban panan kam ya ka spa ka pau ka junga ka jung pi ban pan pau ka jung it ka junga ya blei da ka ba nga ya rap ya ki wei da ka ba nga krashan ya ki wei. Dei na matagadaw ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi token ngin persang da ka buit ka bor da ka jing nang da ka jing start ka junga ka jung pi kerpang da ka jing rap ka jung blei bangila ban kan mau ban kamai ya ka spa ka pau ka hajar ka tangka ha ka jing em ka jungi hakar kom ka badai bat bangila ban pan pau ya ka ta ka jing it ka jungi yo blei ban pan pau ya ka ta ka jing shania ka jungi yo blei bat ban kring ya ki wei pat ki bru shaladi bat ban kring ban yalam ya kita ki bru shau blei lengba ka spa ka pau ka bau trai u ai yangi jar ha kan khlemat duai pan ka bor nau trai wat sha ba ka spa ka pau ka hajar ka tangka ka bangidon ha ka jung em kan khang lat ya pi bat yanga ban rung ha ka hima ka jung blei bakane ka spa ka pau ka bangat ka bangiyo ka bangidan ha ka jung em jungi kanam khanglat baka jing isnei ka jung blei baka jing it ka jung blei baka jing kurkhu jung blei kin wan ha ka jung em ka jungi hanrei ai ba kana ka spa ka pau kan nang pandap kerhai ya kata ka jing it ka jing isnei ka jung blei ya kata ka jing kurkhu ka jung blei bat ha ba khadu ngin yo ban rung ha ka hima ka jung u en yoro yo Jesus Christ. Trong yang yen plai la ka chong na chinge nga nge Hau lấy blei và bên bờ bờ rõ unong trao ka beneng bar kan leu bar hau Jesus Christ kon ba mare jungu utrai jungi ya bala pon nom sem khoj ya bala khana kamaria te soti ba shala ben po pem tes pilatus la sanar pnayu la ya bala tabiu la yash ka ya Hakasni ka bala lupa nakibaya Baki shabne shams ka wan blei pa budum bor baro nang ta wan pat ban bashar ki em ki bayab nga ngei dau man sem ba khoj ha ka balang ka thalek ba khoj ha ka chung salok ka khoj ha ka chung ma be ki pop ha ka chung mi pat ka do pat ha ka chung em bom chakot amen Lai spa prapusa long lo ka ko try to black
to duai ko para ba ka jing knya jonga ba jong phi kan long ba pryang hun akmat ublei pa badan bor baro to try bring jingnya piti jongpi na ka banta si ro berom kertai jungu ka jing man to ini balang ko jungu baro ka wei ngi trua hakaborom sim jong me ko trai ya ka sakramen jong ka jing atli bat ka jing suk kat bangi rakhe ya ka jing kan mau borom ya u abot bernard bakhoj u breu bakrau kanam hakaktin bat hakakam u balatrei tenge banwanra hakabalang jong me ya ka jing suk bat ka jing atli dau chris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi rengkat bat piru token tu yalaki danot ikan tiu kisau tongen ang utrai blay jongi da song hok bat kate da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banangu yame ko kan rat ko pa bukut ko blay badan bor bat bom chukut leng ba utrai jongi u Jesus Christ namar ha ga jing pla ba pla jong kir khoi jong me yai pen biang ya ka balang jong me da ga jing klain ba thamai bat me trwa hangi ya ki dak batikna jong ka jing I jong me lapan slur yangi da ga nuksa ba slur jong ki balashan bor yangi barabor da ga jing saj ba shitram jong ki knang ba en pen pura ya ga jing maya ka jing pen em bat kumta ko konrad rengkat bat ki angel bat ki rukhoj ngiro ngiangu aidem yame kat ba ngi pen bena da ka jingkmen bakudu try bakudu bleki pak neng bat petekida da kaburam jongme Rayo sana shatron Rayo sana klemkun Rayo sana yublej junon Yaro yudabawan Agakerten mutrai Meneng bat petekida Dakaburam jongme Rayo sana shatron Rayo sana klemkut Rayo sana yublej junon Da shisha melong bakhoj kotrai kathame jong ka jing khoj baro namar kata ngikir pat yame topan khoj pan kentang ya kine ki jing terwa jongi dag bapha yoman sim jongme kum kamjer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ay hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Haka jukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ul ay hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya keba en penmi na kebenta jong pi bad na kebenta kibabun na kebenta kejeng map yakipop tole yakane
ban kan mau yang a. Ka jing maya jong ka jing e. Kata sintangi bam yune uku Bangide agane kakure Gipen nalaga juyam jong mikutra Namar kata ngig bapan menta ya kajing ya pat kajing mi pa jung u ngi trwa hame ko try yok po jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu ai dem namar melenyeu yangi ki babit ban yang akma jung me bat ban sakri ya me da ka bas nguret nge kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bat ka snam ukres ngilong ki ba lapan ya teli ka wei daumen sem bakhoj token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha kajing e rengkat bad Francis ukpa buku jungi uwal bad marwen u bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanman ki para sunrang bad kantei ki balayothya da kabakerman ya kajing me pat bad ya baro ki balaklat no ha kajing isnei jong me to pediang ya ki sha kajing shai ka kmat jong me to isnei yang ibaro ikerpat ya me barengkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublei ujis bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirukhoj ki belapen sngu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha kajing imbom jukut bat begin yiro bat pendon burom ya me daw kun jong me uji sukris dau lambadu bad hau kan long hame ubleu pa badan bor ha ge jing long ko wei jong men sim bakhoj baro ka borom ge jing ro junam la junam amen kumbalah hukum yang i dau nong pen em bad kumbalah hikai yang i dagaktin blei nginod ban ong kok pa jungi ubah habneng kalong ka bakhoj ka kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka khendeu kumba habneng to ayengi menta ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batomap yengi kerengkang jungi kumbang rugi map iki beles new yengi badwat yalam yengi sha ka jung panshoy hanre ta panla yengi na ka bas new to panla yengi ngi kerpat kotrai na ka jung snew baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya ki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jong me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi uji sukris Namar ka jong me kalong haima ka jong me ka bor makaburam junam la junam Kodrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya ka jinge jong ka balang jong me bad ha ka jings bun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basun shar junam la junam Amen ka jingsuk utrai kran barabor rengkat bat pi Ringka bat kiru Ong ini terwa ya kada ka jingsuk iway highway pat ka jingsuk bat pi. Kukun lang bro Bagi dagi mo kaperte Dos yaw sen heyagi Kukun
Hakmi ukun long broad jong blay. Hakmi bakit no yaki pop jong ke pertai. Suk yangi ki bala syakot syakane ke jing kawai jong ukun long broad. Ko kan rat ngam syong hok baman rung ngapok ke yin ke jenga. Han reish ong tang dat state kaman sem jenga kan sakyai. Kamet bat kesnam kris kan roi bat kenilai syak ke jing embong jukun. sumar yangi me pandap me panbiang yangi me yada yangi na kejuma na kejuman sau na kejumpang na kejungstam me panlai yangi kotorai dain mata kedau man kesngi iwan ban pediang yi kamer bat kesnam kejumi itip syai ko jisu habangi pediang yi kamer bat kesnam kejumi kamer bat kesnam kejumi kabekrat ya baro kejunge ha kejungem kejungi kapan lai lu yengi na kapop na kasang kapan lai lu yengi na kejunge ha kejungem kam tame ko jisu haba medan rengkat bangi idon kabor ken ban kamai ya kaspa kapau kahajar katangka kapangi dan kam ha kejungem
bat kotrai Jesu abang idon yakin ki baro ha kejeng em bang inang don shu kata kejeng i jami bang idon shu kata kejeng skutu bang mi ublei wa ai ngi yakin ki baro dei mata kadau ko Jesu ha kene kaski ngisyo banai di lade hakmat jome telit lan met bat pensem ko Jesu bang inang i jami bang inang don kata kejeng siani atang kami bang kum juro bang inang la susu ban sakri mi da ke bangi da ke bangi pen pau kata kejeng rap kejeng ya ke men ki para kejeng Jesu iwana kemaju me namar ngidon kami me namar ngilong ki beru ki batelot namar ngilong ki beru ki baduna namar ngitip skam ko Jesu bak lem me ngimla ban kat ke bangi le kalong ke basiso kalong ke bajob ngila ban syam kata kejeng baha tang hame ko Jesu ai boringi ko Jesu ban klanyi ko Jesu sencharingi yalam yangi dinlati yangi ko Jesu tong ni aduai to ai ba kane ke jinbam jinsa kabangi layop diang ha kasngi buram jong bernat bakhoj kantrei kam hangi kotrai knang ba enda lai bor da kanuksa jungu ba layo jing panshai da ke jing hikai jungu en kring yangi ha ka jing e jong ka ktin jung me kabalawan lengdo boyem bat basanchar junam la junam amen utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baron kurkuya pi ukpa badokon badaman sem bakot amen tolai suk ej basukri utrai da ka jing e jong pi mar kaliang Isango ya ublei sauspa lai kusang Lam lam jing shai utrai Lam alen di bun jing ling do Kum risho ding Lam lam len di men sim jonga Xiao po liu jing Batu na kung ding na Nan pa jing men sim Nan lai na kakuna Kaburam hakpa berkuno mensim bukut Balong abangong kumjum tal darabor jamla junam amen Enyero yutra Yesus Kristus jamla junam amen